ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kmie kikpa daga jingsngo sarong kila Sakhi yala ki jonggi khon shinrang. Kibala rakhi ya ka Sngi Burom jong ka Sngi Khynnah Duwan ka Cathedral Parish laim kra Shillong ka balalong ha ka Sngi ublay ka arpuway tarik unaitung arjar arpusaw ha ka mas bakhoj ka balalong ha ka por prashitengment step. Lasdang ya kani ka jing rakhi da ka mas bakhoj balapan benta da Reverend Father Bernard lalu but Reverend Father Julius. Haba ajing keren hakani ka Sngi. Reverend Father Bernard lalu ulapan slur ya ki Khynnah Shakri Duwan ban pendap hok yala ki kamram ha ka ba Shakri yo lengdo ha ka Duwan. Da ka jing sngoret bat ka jing IT lot nado mensim. Ula ongru ba ka jing Shakri jong ki ha ka Duwan dupat kan penjanai syusyu ya ka jing mani ya ublay rengkat ki lengdo bat ki paj ublay bat ka banlong ru kum shibenta bakin sngap ya ka surkhot jong ublay Syaga jinglong lengdo ban Shakri, haga beri sok wan utrai. Ka Cathedral Parish, ka Kmie lenti ban penroy ya kani ka jing Shakri bakenjaman sim. Bat ka khot ka wer syusyu ya ki Khynnah red ban rung haga ni ka kenhon. Jong ki Khynnah Shakri Duwan ban yo shibun ki lengdo. Bat ki nong Shakri ya ka Parish, bat ya ka balang hi barok kawai. Hadian kani la ot sayo kiek daw nong pet jong ka seng ki Khynnah Shakri Duwan.